To nak liang keseng Bharatian Janata Party mengidan hang ne I no aktian jok ni keseng iba M karkrang iban kan kendiat benta borok ki kandidat ki banyak ni election MDC mentang senam aja absen ba ing pedang sebai pi sing ni ke jingi kenduk jingi banyak keren papin penpau kita ki mat rekam jong keseng jopi kebapidan menterwa supaya ba akan election MDC ki mat ki ba kampung san ki ba pibu akhmat pai ba Kulis mon ba Martin ba kru ke jong pi melawan hang ni cuma kimat bakong san ngap ni ke manifesto but dengan cukup kita dia sot kimat bakong san kue ya ketika ngi semua man kapol dengan penklani kita ki retisan charge ngi bagi dorbar Shnong buat komputer ter tena kali yang parti ngi semua ba ki dorbar Shnong jungi lani ki Rangbah Shnong lani ki daloi ni ki nong kit kam ki peniat kidi ben la dei kapol bagi nyo nang ka monthly honorary ram mar kum kalau matai su tre mon sumba but don kiba ki don kiba yo ni ki jingirap ni ki nong sok Shnong la jong ru dai kaba bon hi te ki la su long voluntary tingi sungi namar bani kani ka kini Rangbah Shnong ani dangsen ni ngai district council ka penmi ya ki andu alor jingi Rangbah Shnong ki eru tinga sung bala dei ka por ba kini ki nong kit kam Shnong ik la di ben don ka fix honorarium koi di kata ke baar pat kalong ba ngi ke district council ke jing du jungka ke revenue nomor ba kam yat ke ne ka doyong but kam tam e mendai tang doyong wala kini ki beki major mineral ru kim yat nomor gi district council ke yo royalty nang to te nakali yang party larangi poya ta ka larangi job larangi poya ta ka bor ngi kwa ben pe ba kan ka mining ru ka di ban sedang no halor ki but ke jing sedang de ka di ban long kat kum ki an juga environment but hadin bala bu bro kha je da kan sedang ta mining kan ba revenue juga district council ru kan 1.5 biang and pilai ru ha kan dang sen kami ke AG report ru ba ka ru kom thung kam hapo district council ba kan biang nomor bunsin ngam tarang ngam pat jukan mau hidu bakin district council kan khot advertisement nama ta ki post ki balak babon bon la chu tap la tap to ngi kwa nang liang ka party ngi kwa ba kan dan ka dai ka ni ka recruitment policy kablong transparent bada ka ba berkhot ki judge menteri ki khasi dan ki penar sipo jantias te ki la ban apply but ubit tam di bandrung nomor bun sini Lada shia tap lumu to klam da interview klam da you bun sini kan to ko hi kam jong ka district council tap ba yeng ba sem im to kam long hi nomor ba kut hi kan kata ya ka jing ya jong ka district council but kam tam mentah nomor pindi idang kini kendiat sengi ba san boy la lich bon Delhi but ko wini ka gender bi ra kalong ba men penyo direct funding ya ka district council mentah da ora direct funding ya district council la kimbiang gi dong tre kam numla men poi sekta ka thong ngi kwa mar bale ba kla kut ka juk men chwa ka ba chu IP sam tu bi pa di UC pa ka kot sla kam long chu mentah ka central government it's ready ban funding district council tang ba long ka jing penlut pe da ka de ban long ka ba hok bat ke jing pulut ru ka de bandan ka ba khoj bat kham tam ya ka nu ka kam jing tri ba pi ong belale kinda pen sisa ru belale telara kim la ban le kita ki itu mut ka ka ngi yo man kana da direct funding kam nu merap ka district council and ngi mentaru bon gi kini ki breu ki ba pang ki ba stom ru ki ba julai ya kini ki nong ai dawai jing ki khasi ki ngi kwa ru ka tu kan kam long more formal no but probably ban penung ka ha po ka biden pok ayush kan ti kini ki mat ki bangi pej but sekawi ringi kwa bendon no kan ka central monitoring authority hapo district council habikin monitor gini ki funds kam tam gini ki funds bawon po central government pi kam ka nama teng la sui ba kumta kan long ka wan makana ka fund ka kam ui tela don kam hi ban don no central monitoring authority ka ban monitor ya ka jengru complete ya men pelut pensep ya ka pisah jong ka district council kan ba bikran spang ni ka Jingsiew gini ki Rangbah Shnong trai la ka wan kata ka system ban seo no dekat kenja Jingsiew ke tulap kamde tulap ta kenja Jingsiew trai kan jingje Rangbah Shnong kadang long khoj yang suba trai pen i agak future am ka ide ngam am kan don je kini don ki district ki Shnong le ki bala sedang men le sa secret ballot room ta wala ne pa sor la don bala secret ballot te ki don bada long ba long na po Shnong ki pat su dei ki pat su don kam ni don ki Shnong dei ba kwam ne secret ballot ki le
Tengam try berkata tang bersih dengan honorarium kan poi kata banyak kini tengam bahas Shnong ki menlong tang bahas Shnong ni nong pendiat Shnong ni ngam try kan poi kata kaput kan but la dan hab ni menya jet ru compare kam dan compare kata in fact kan karaling kam long more transparent Kani ka jing wan ra ini ka banjir Rangbah Shnong da ka secret balance. Pimso bakal along pat mag district council ka de ban pet ya kata ka riti sensar dostor tanrai jung ngi ki new trap. Secret ballot ka wan hadian ka bat ka tradition yung kasih ka de ka tu ka jing ya lompat ka jing kupta long da ka bayara ka ti da ka ba da ka surpat ba. Tapi som no la. Pi ngi have develop as per the times ma lampin keren ke portan time cham pat don jing thok pat don tar pat don him tip ik tak sig ballot ro kan we have to develop as per the times kan te lada pi kali nga lada ngadan objection in ta kata Ketu ka tanrai kan. pi menta ka kamram ba Shnong ru kam long shu molong man shwa ma menta pin pele kanu no ka kam ka government ka ba wa le kanu no dong kan ngan kon plat ki ru ka ya leng ba girang ba Shnong hi te menta takamut ka ikhtiar ng girang ba Shnong la ham kiu menta pin ong ka ta kan long man chwa probably hendai man chwa ka government kam dan contact edu am girang ba Shnong de menta de fo kanu ban kam porong ha po ki Shnong ki tau ki ya leng ba chong ba Shnong tengah semua long kumong mene we have to develop as per the times kan kam lam chu good sa Hai pat cak kam Rangbah Shnong. Hakini kisnem ba adu menta kadang don kita ka kom jet Rangbah Shnong ba ngim dapat ya ubreu ba bamnon kam don jam ne ba train and ringi jet bet pot ba train kam sarkar ngi jet bet. Kadang introduce kita ka Jingsiew kam dan ka jing kanu ka jing tingko nama kan ni basi tulop te kam de basi tulop is an honorarium and long Rangbah Shnong de ulat pen kam ta ka Shnong le jong du na kam de abun tap spot pla le jong babli ka to honorarium lu ka la ben le nam ta ka Shnong ka tha ju kam Shnong ka tha kum ka long menta wala ka jing lut ka ba step apa ben administrative expenses nam ta ka Rangbah Shnong ru kitu ki hapulut hin halati pi te kam de ka tak tulop mangin ong bun let bit ka pla jung Rangbah Shnong kan Dei kres pang ka mining pi omontan ba kumakalong menta ka sarkar India ka wanra ka polisi ba ka sya tangi major mining ki ba kumdoyong ki ba sispa hektar jeneng pi ba kani kalong kadu kano kanirap namar ba omro ki ba try par ki dan ki ba sispa hektar ki dan ki ba chipo katan arpo ka ba ka BJP kadan ban kana lor kata namar ba kumakalong mata ki mentoy tan ki ba bahe spa pi namar mata lada pi perkat badai ki jingeda nam ta kamariang ba pinle kan temut lada karit pelat pim nam lahi ban afford ru maka ka jinglut ka labun ka jinglut pi te ka jingpe jing san gaman ka long ba lada ngi trei tau do yong lada ngi take care ka environment ka jungi at the same time takamut ka kini jing penlut nam ta kini ki kumnu ban ya dai kamariang ka jungi ru te kanang kan bon temata which is not possible da karit plat pi to second option ka long ba kini ki brew ki badan like mines ki el jong they always kila ban one long come together as a partnership there come together as a partnership budan tu badan san phoge there's no harm kitu berko kila non as a partnership together and form one conglomeration kanang kila ban poi kata ka kan ta ka si spy hectare not kanong mari candidate dum ta khan nyu lai nang ne po khasi jene khat sao na po jain te lai te kanong try na kini ki ba ki pelong show kan ban job ikan ngam ong jo ta ma long ni expect at least lai sao ngi nyo hi ta kan ni ka first time ka BJP ka peniang candidate kat ni ngut nam ta district council ka first time pa ju kan mai kan peniang kat ni and kani ke peni it's a positive you ka ba peni nam ta ka party ka bangi le ban su thet ang ne po Meghalaya jungi but ngi community at least la dam ong borok at least lai sao ngi community kan Kadang ya keren ya ka jing man pa ba ka sang BJP. Se la ngi hab kan sai kata ba hadu kala selection jong ka bele ki buat kam job kita gini ki ar ngot ki belong shona ki giant candidate ba el hek ba sonbor
hadu kan no pi pentikana ba let's say kipat ba kan jet ya seng BJP nama hata district council election let's say kamstom la bun sin la de ong ini la keren kan ni bun sin lagi nong patai Khubor ru ultimately pinakali yanu ni ubreru pinapay tang mentang kasi ga election mami pon Delhi ang tayru kala wan phai yang ga BJP adin kan post nam show kala persiang Congress kala persiang ka ap ki ultimately ura yang ga BJP yang tu ma and nomor ki sutho la kawan ni BJP tang Delhi bel kan kalat bor khoi ki bri pin keren po Meghalaya po khasi jantia heiru bor khoi ki bri sutho kata bala da kawan ni ga BJP kan development kan don mar ki ga development kan no ki ura Mungkin kamu dilihat jika pindah tang ni nanti po 14 kilometer pindah nanti po Shillong po gauti pelai kan no development. Tentang shwa ki election pada bar kau ki political party ki bailek persia ke BJP kita punya lara keren nam tak orang ke par kim num la punya tai ni apa ke BJP. Kadu lem no wara si wara di tai nyam si nyam. Ke Shillong beri nomor pi ka nyam it's very kalau very sentimental to a person kan. Tentang ngila sutu ka jengduna jengi hangno bengi cái jung tu na jing ngila petition ngila thong ngila woมันสุทุบดีตั้งกันเนี่ยกับขังลาดอย่างงี้บนคุมตา all out มันตั้งงี้เกรนไปตั้งขลอดกันเนี่ยฮี but BJP is not about religion BJP is not against any religion ya ta kan BJP he ultimately is all about development andงี้คมีลันทีกีเบรียงสุทุบางสงรูกินสุทุมัน last election 23เป็นกันมาเป็นเป็ดพาบุญลีก seats กี่บากา BJP กับวันบาร์มา BJP in fact wala kan constituency jong haru kawan baar ke BJP kan te kamde de kata biki totally ignore ki brig la sang suthu mta especially in social media kan te kai ko khobor pi se ba ka ku chwa ban nei tabi nga chon tang kan ni please pikwa perkhari ga generation ke manwan pi ga mandate jo ka district council ke ba he ba mo mar kham tam ya mar district council kerana authority halor ka khando ka siap ka wa berkhoj kerana ka authority halor jeng gitu an lang mandate jeng ka district council ka riban pej ya gitu menta pi do ka klau ka betap ki do ya khando jeng pi tamu kla do ka jat menri berkhoi sngobha berkhat igini ki berkhoj sobha nomele ka takar jar lai hajar sobha wan nomia de tat ya ka vote jong tang tang ong mdei tang ni election ginu election rung sobha wan nomia de tat shong berkhat Lada dan kam dua you blay rumah hai pi ke jeng start kumno ban jet ki beri badan kam iba pila ban train mata ka jat ban ri ko jeng menamar bali ultimately mon perkhat atang hil di simen mai ti araja la jar pi tang sing arsi lalud di perkhat ka future jong mdei tong jong ru nam ta ki kon kiti je piru dah habis bon bak bak job ya